Jingpule na kashithi u Paulus bukhu cha ki Kristan harom kalenong ka Blei ka khod arpuway hadu laipo Henry ya ka hok ka ba ka an u Moses bat kinong yethu lupa ki sakhi la pen pau minta shabar jong ka an ka dei ka ta ka hok jong u Blei ka ba wan lingba ka jingen ha ki to baro ki bangen ha u Jesus Christ klem jing yaper Baro ki briu ki la le pom bad ki da don kam ya u Jesus Christ ya ki la pen man hok ei menta da ka jing ai u Blei ling ba ka jing siu spa ba la pen deb ha u Christ Jesus da ka snam jung u Blei u la pen long ya u ka lat pen yesok na ka benta baro ki bangen ulale ya ka ne ban pen pau yala ka hong na marba ha ka jing ya sha slim ju om shem da patyao e ya ki pop balale menshwa ulale ya ka ne ban pen e menta bau ulong u ba hong ban u pen man hok ya u bangen ha u jisu kumta she e ka jing kop sa rong jungi kam don jaka hangne daga ein ayusha ka jong ki jingle da lele ru em daga an jong ka jinget ken na bangi ban ba ubriu man hong da ka jingen pad om day da ka jingra khe ya ka an hato u Blei u day tang ya ki ju om day mose u jong ki gentle ru klem artatien u day u ju u Blei u ba pen man hok ya ki ba lo ot share but ya ki bam ot share halor ka nong rem jong ka jingen ka ktien jong u try ka sam shi spa lai pho ka khod I wei hadu Henry na try ka liu long nga perta shami ko try to ngam ya ka ktien jonga to sha skor ya ka ktien jinker pat jonga lada ko try mekhen ya ki jingle bomman ko kenrat manu ken pala banbiang Henry hame don ka jingbam na ka ne ka daw ni burom yame ni shania ha u try kamensim jonga ka shania ha ka ktien jongu kamensim jonga ka ap ya u try kham palat ya unong ap phira uba ap ya ka stem kumba unong a phira ukmi lenti ya ka stem ka gospel kat kung ulukas bokhuj klenong ka bakhat wei kat khot sau pu hinyo hadu san pu sau kordet yepi phitei ki jinte ba itanan na ka benta ki nong yathu lupa ya ki to ki nong yathu lupa bala penyap da ki khpa ta men jongphi phi hi phi menjor ya ka jingle ki khpa ta men chongphi na ba kila penyap ya ki nong yathu lupa pat phi tei mod yaki na ka ne ka daw ka jing start u Blei ka laong ngan pha ha ki nong yathu lupa pat ki apostol kin penyap ka to ka ne ngot na ki pat kin ban ben ya ki wei pan kumta ya ki briu jong ka ne ka jong ansa ai saja namar ka jing penyap ya ki nong yathu lupa nadu baseng ya ka perthei nadu kasnam u able hadu kasnam u zekharia ya uba la penyap hapdeng ka duwan bad ka jaga kentang hoot ken ya ki briu jong ka ne ka jong ansa pen saja na ka benta ki ne baro kordet yepi ko start an phi bat ya ushabi ka jing start yala de phimtre rong pat ki khanglan ya ki wei ki ba pershang banrong anda u jisu ula letno nagata ka jaga ki start an bat ki pharisi ki lastang ban wodong ya u ting e bat ban kelli ya u harukom ki da pershang ban riam bot ya u bat ban kem daw ya u yo ukum kren bakla ka gospel jong u try